bangin ya phai lang ban nga hakani ka singi naga gospel ka jong Matthias nong ban riu ka dekat ka bar prusa omdan ubala ban syakri arngot ki kanrat naba uni si you way but un eat you way lani un bat you way but un lendet no you way pimla ban syakri you blay but ya ka spa kani ka jikai ka bo Jesus Christ usdang ka jikai he bangi i na do ka lenong ka besan hado ka lenong ka banyaw ka jikai ka bo Jesus Christ uang ka jikai halor ulum hey usdang ita ka jikai bo ang bangilong ta kamlu ngilong ta ka jishai hey wo hikai ya ka jim ka jongi sipang ka ta ka jing pitar sipang ka bay kelim sipang ka ba plat tengah sipang ka jing duai sipang ka ba le isen a sipang ka ba le markeliang hikai ya kita ka jikai hey bo kren ru ang ne sipang ka ta ka spa bat ublay bat ka ta ka spa bat hikai ru hakalenong ka banyaw sipang ban bishar ya kita ki arjat ki nong rem ru kata ka jikai ka bu Jesus Christ uikai hani ka jikai halor lum but hakani ka jikai halor lum hakani lenong ban riu ka dekat ka ba arpusa masnat hani kong omdan ubala ban syakri arngot ki kanran uban isi you way but uban eat you way lani un bat you way but un lendet no you way pimla ban syakri you blay but ya ka spa kan mau hang ni ka kentian am hang ni ka wan ka ong kanran babun sin ha ka jim ka jongi am kan anwan rai kan ni habang ngitrayam utu kerat ubadai utu utrai halor jongiam dei ukenrat uri utrai ngila bantrai arngut kitrai laingut kitrai sangut kitrai ngila bantrai rei haba ong sisian haba ong kenrat ukerat uri blathiet nakador bat finom la ban syakri arngut kikenrat nama balai Bafin isi away, but fin eat Yahweh. Len ifin bat Yahweh, len ifin lendet no Yahweh. Ang kaktiin ka jong blay. Tara habang isu tu menu berikan rat haka jim ka jongi. Nama balay dari udah try udah tau kan rat haka jim ka jongi am. Kan mau tangin ni way bangin pun subhabet tang you try. Amen. Hari lara ka pertai ka di ka rat lara ka spa ka di ka tang kan rat am kan mau ngin lendet no ino. Yo Jesus Christ terang hab su thu ha ka jim ka jongiam mano badai utau konrat ma balai ha bangi su thu bo trai di kerat tangan ni ka wengi di mentep bangi syakri tangai ka kerteng ka jong trai amen mangi hab su thu ha ka tien ka jong balai ngasar ni ka rom le nong ban riu ka dekat ka bakat riu ko ong mle ko ong pim jutep bahau bapi IT no ya le kum kimrau ya ka ban ko ngu pilong kimrau ken ya uta bapi ko ngu laki long ka jong ka pop syaka jingyap le ne jong ka jing ko ngu syaka hok ka tin ka jong blai ka kran ya kata ngi long kimrau hau tau bangi ngi ko ngu habang ni ko ong laki jong ka pop syaka jingyap le ne jing ka jing ko ngu syaka hok hai ngi long kimrau jong nu lagi lah suatu bau Jesus Christ latih yang apa defi dah kata dorba kasam ke jong uam ken mau ikan ika way bangim day show kimrau jong nu ngila day ki jong utrai amen kata kadai nama belai ngi di kimrau ki jong utrai nama belai ngi pen ko ngu hake bakal diketin ke jong belai ke keren kata kadai bangi hap suatu ma bensian am haka jim ke jong apa jong fiam ngimpat suatu menu badai tau kenrat haka jim ke jongi belai ngimpat suatu nama ngimpat suatu ti ya kata ke jing ai ya kata ke jing snai ya kata ke jing iet ke jong try haka jim ke jongi i way pi way dan ngila suatu ya ke ke bo Jesus Christ ulale nak menta ke jim ke jongi ngin tebet bah haka jim ke jongi am udai we Christ bolong kenran kata ka jing shisha lagi la suatu ti uni Kristi ubala sat yangi uni Kristi ubala pen kuat yangi uni Kristi ubala pen kesan ya ka jim ke jonga ba jong pi nak ka jinglong pop sya kata ka jinglong hok ka jong ngin suatu ba yam ba udai tang uni kenran ha ka jim ke jongi bat omdan unu shu unu kenran mangin la bendan argut ki kenran kebesusi aki singi ki bamenta babun ki bure ki dan argut ki kenran utrai uru de way ke spa kala bende ke way ke perthai ru kala bende ke way ke basusi kare kata balai namang khamfar sutho ya ke baka dor ke bau Kristus lasha namta jonga ba jongpi maka ketin ke jong balai ke ong la su spa ngap fi am da kesian da rupa hari da snam ke bako dor ke jong khon long ber jong balai ke bamdan ke no ko pop ke bamdan ke no ke jing tho bria la ngi la sutho ya kata ba uni ublay ubla sat ya ka jim ka jonga uni ublay ulapun khoi yang nga long tau buri betengit nasu tho abangawan neutral bla pun khoi uri neutral bla pun kesan yang
ngan su tho be di tang ublei ubadei hakajim ka jonga onum dan shu the way but way ukan ran nama la do dan way ukan ran ka bang ngan le persha ya ke ba ka tien ka jong ublei ka kren ngan isi no ya ke ba ka ni ka tien ka ba ublei ukren dan dengan pun subhano ya ki e jong ni ka perthai ne ya kita ki spa jong ni ka perthai habang ye kren chang ka ta ka spa oi fi kala bande ka brai ka spa kala bende oi fi kata ka pisa mar oi fi ka sparu am kala bende kita ki ki blay am ka bangingi thau ha ka jim ka jongi kata ka di ka spa bat la ngi pin ko ngu ha kata ka bamet ngi long merau ha kita tarang hap su thu u jis kwe su ong ngalawan man pelaj lu ipi na ka jing long merau jong ka pop u jis kwe su ada pelaj lu ingin na ka jing long merau jong ka pop kan mau ha ka pop ka ka kerat ha ka jim ka jongi i we pi we bro bedan ni ka jakam ka pop ka kerat bele ka kerat ma ha ka pop ko ong le bebun sin ni le bet tada u jis kwe su ong ni manga bala si spa i pi na ka jing long brau jong ka pop but haba u kris la si spa nga pi na ka jing long brau ka jong ka pop kam de shu ka kerat ha ka jim ka jongi ka kerat menta u de u jis kris but haba ngi su tho ba u ni u de u jis kris u kerat ka jim ka jonga ko mangala jupen ko ngo ye ka de ka mat ka jonga men shwa ha ki e jonga de ka pertai ha ki ta ki jim bam hok menta haba la su tho ba u kris u de to kerat ha ka jim ka jonga menta ka de ka mat ka jonga ka pen ko ngo ha ke e ba ka tien ka jong ble ka kren ma ka tien ka jong ble ka ong ha ka wangi puli ha ka chithi ka bani kong ji ko ren long ka ban re ka de khat ka ba ar phong tu ko ong la si spa fi da ka dor ba to pendan buram yu ble ha ka mat bat ha ka men sim ka jong pi habang ila su tho bala si spa yang apa fi da ka dor ba ka snam ka jong Jesus Christ ka Bible ka hikai yang apa fi mangin nang ban pendan buram yu ble ha ka de ka mat bat ha ka de ka men sim ka jong ha ba jong pi i we pi we tarau ka tien ka jong ble u jisu dang wan ra ka ni ka di ka ji kai ti ya kita ki bla yo you try ha ka gm ka jong ki u jisu wan ra ya ka ni ka ji kai ba wan ra bagi la ban sumar ya ka ni ka tien ka jong ble ha ka gm ka jongi ba u Chris undai tang ma u ba u kan rat ha ka gm ka jongi ma bale u Jesus Christ wang ha gospel ka jong Yohanes wala fi ie janga fin sumar ke ya ka tien ka jonga ka ni ka tien ka jong try u jisu de hikai bangin mla bandan argon ki kan rat kata kali ke ega bu try kwa mangin sumar bu Chris undai tang ma u kan rat undai tang ma u ba khli tam e ha ka gm ka jonga bat jong pi amen Makan mau ba kan ni am kadi ka jing sedang ka ba Jesus Christ hikai so abun sedang ka ministry am ula let ban hikai shwa yakini ki jikai ura hikai yang ni ke jingkai halor ulum bat habang ya pet yang ni ke jingkai am ka Yesrim am ha ka Old Testament am hey ba Moses ulai ban shim ya kita ki artli ki maulin kinyap nau blai halor jo ulum senai ya kita ki spotli ki hukum bat haba Moses uyo ya kita ki spotli ka hukum nau blai udah hukum ya ki kon Israel bakin yat kat kum kata ka hukum amen lagi kon Israel ki palat ya ka hukum ke jong blai pini ibet bakan don ka ji penjot ha ka jim ke joki tara ha Moses uyo ya ka hukum ke jong blai u blai udah hukum ya ki Israel baro ko wei bakin su tho bakin tep ba de blai u bala palat ya ki na kata jing long rau ha ka ri Egypt kata ka de ke e ka ba try udah kwa puli ban nga ha ka Exodus no ka ba ar phau hakar khot ka baar hang ni ka ong manga utrai bo blai jong me ubala walam no ime na ka Egypt na ka yeng jong ka jinglong brau hang ni ning kong du ka point ba bo blai wong bo kwa ban pen kan mau ye ki Israel baro ka we ba u de blai ubala pelat ye ki na ka ri jong ka jinglong brau te na ka ta ka ri Egypt kini ban su tho ya kata la kila su tho ba u de blai bala pelat lo ye ki na ka jinglong brau ha ka ri Egypt kin naman sumar ya ka ni ka hukum ka bo trai la ai ha ka gm ka jong ki we ka hukum ka ban kong tam do hang to kong menom yo ki wei pat ki blai na lor jonga amen bat kan ni am ka Yesrim ko mau Jesus Christ wi kai ha ka lenong ka menrio ka dekat ka ba ar pusau hang to kong ma finom la ban yo arngot ki kenrat piam nama blai ka tien ka jong blai u dei be tang u blai ha ka jim ka jongi u dei be tang mo u kenrat nginom la ban dan pat ki wei pat ki blai ha ka jim ka jongi amen ka David tang kata tarau ka gini am Exodus arpo pada gospel ka jong Matius lenong ka ban rio de khot ba pusau ka Yesrim ha ma beleng hap su thu ti banga ba na fing la long brau ko ma ki Israel ki la long brau ha kata ka ri Egypt
Bat udah try ubala walam no iki na kajinglong merau. Bat kum juru udah try ubala pelat ingi na kajinglong merau jong kapom. Dan langsung tu ya kata ya ke ai ke bu try ule am ngoi fi ngin nang bet ban sumar ya ke ai ba tien ke jong blai ka kren baleng impat su tu ya kata baleng am lap ban sumar am ma balai hak ka jim ke jongi am kam don kata ka true repentance ne ka ba ong ka jing kelak ka ba mut ka ba shisha lagi langsung tu ya kata ka jing kelak ka ba mut ka ba shisha ngin su tu ban sumar ya ka tien ke jong blai ngin su tu bet ba udai tang ukris hak ka jim ka jongi but om don shu manu na lord jong amen. Kata di ke ke bau try ukwa aka GM ke jongi. Kum bau ukwa kini ki Israel ti bau David tang mau blai. Bekinum Yoshua ki wei pat ki blai na lor jong Kum juru ukris ukwa bangin David tang mangi ki jong try. Bau David tang utry ukun rat haka GM ke jongi. Tarau ke tien ke jong blai ke danang ni ke jimaham. Ha bau blai wai Moses ya ka shpo ukum haka lenong ke ba arpo ko om ni. Men om dem ya kilem ni syakri ki na ba nga utry u blai jong me ngalong u blai u batut shen. U ba penwan ya ke jing palat ki kpa ki kun. Hado ke balai ber ke ba sau peteng jong ki be isi yanga. Hang ni ublay upen itu ila dia. Wa menam dam yiki lem ni syakri ki. Nabag nga utra ublay jong me ngalong way ublay ubatut shen. Hagaktian paring ko ang jealous God. Kau bumut ladangi dang yo ki way pat ki blay ladangi dang tip ba haka jim ka jingi dang den ki way pat ki kerat ublay wa ngalong ublay you. Ublay ubatut shen. Jealous God. Balay, mau try kwa ban ai phi yano kwa ban share phi ban no kwa be phi fin dei tang ki jong try ban ngiru ngin dei ki tang ki jong amen ai phi kan ko we nganai no sa apreng syukurim nganget babuan apreng hang ni ngidan syukurim fi sutenat ba itu ikurem in one ban syong bat phi tang hakasisngi hari haki really pat kisngi idan bat ka we pat ka kurem kan fi sutenat kanungan haba itu di kurim jong pi fi kwa be ba itu inde bitang jong pi kadenam de na filang kwa be dan perlok na lor jong pi ha filang kwa nama belai fi su tu ti ba ini ba pi ba ini film kwa ban share ya ini ban no fi stuam kadai kata te hak jim ka jong ha ba jong fi ya su tu ti ba ladang nga ba no pi haka jinglong do ti ladang le persha ladang nga ba no fi kum syukurem habang ngiem ngi ya no ba ki wei pat ki kurem loroi kurem i jongi angai kan don baik kata ga jing thot kum juru ti ngi long kum ta ba blai ngi long kum ta ngi wan show blai am tang si sien hakisitio hare kita kin rius ngi baro ngi let bat ka pertai takadaw kaktian ka jong blay ka wan rai kani bau blay ulong blay ubutut sian kwa banga ba fingin ya te jutang banno piyo am namal ukris ula te jutang bat ngi dakas nam ka jong kwa sabingin te jutang bat ki we bat ki blay ma blay exodus nang balai pu saw dokat bakat saw ro ka kran ya ka ju hi ngine pe banga Nomor men omane you way pat ublay na ba utray uba kerteng jong uba tutsyan ulong ublay uba tutsyan ken yo ba men tau ya ka jutang bat ki traisnong jong ka takari bat kin ya lek kelem bat ki blay jong ki bat kin ya knya ya ki blay jong ki bat kin kot lem ya meru bat meru men le ban bam na ka jiknya jong ki bat men shimru na ki kun kan thai jong ki ha ki kun chen rang jong me bat ki kun kan thai jong ki kin ya lek ban ya kelem bat ki blay jong ki bat kin ya pen kelem ru ya ki kun chen rang jong me bat ya ki blay jong ki kata hari ke bu trai ko abani kai ya ki Israel tadaw nadu ka shpo ko mulo ong lupa ba finom yo ki we ki blay na lord jonga da finang yo ki we ni ki blay na lord jonga da fi let ban shakri ya kita ki we pat ki blay kan pelong ya pm ba fin jingai no ban nga ha ba fi jingai no blay kan wan ka jingjot ba ki Israel am ki da le persha ya ki ba blay Ukraine ki da le persha ublay uang finom yo kuat ki we ki blay kidang don pat sedeki we pat ki blay halo ka je ka joki kidang don pat sedeki we pat ki blay but namar ba ki late ban shakri kini ki we pat ki blay am ka jingjot ka wan ha ka gm ka joki kaktiin ka jong blay ka dapen kan mau ya kata habagi puli tang kitab nong bisharam ngila syam ya kata blay am uladap kren lupa how Moses hakalenong ka jong ba life way am jong Deuteronomy am ublay la ong lupa ya Moses
Ba anda melayap mame Moses kini em ki select ben dia claim bar ki way pat ki blay bar kada jashi shai kata hakitab nong bisa ngin iya kata ba ki kon Israel ki da let ben claim shisha ya ki way pat ki blay no lor blay ba shisha bat kawan ra ke kawan ra ka jing jot kawan ra ka thma kawan ra ka jing yap ha ka jim ka jongki bat kum juru ka de kata ha ka jim ka jong ha ba jong fi larangi pat su thu ya kata ka jing kelak ka bamut ka ba shisha lagi dang don ki way ki blay ha ka jim ka jongi kita am ki blay kin wan ra ka jing jot kin wan ra ka jing yap kata ka jing shisha ma blay ha bo blay ula ai ka ni ulang minum te jutang bat ki kan nuksa am ka de ya Solomon habang ipet ha iway siem lenong bakat way am hang tu ka kren shisha ya kata ka jing pai dien ka jong Solomon ngine pet ban ngai iway siem lenong bakat way Kerekot ka baning kong kong ni. Ti usim Solomon ulai cibuan ki kentai nongway. Nalor ki kun uparu ki kentai ki Moab ki Ammon ki Edom ki Sidon ki Hit. Na kita ki jat ben riu syapang ka ba utrai ulaong ha ki kun Israel penom yo ban let apreng jongki limni ki nom wan ha preng jongpi. Na ba shisha ken pen pai no ya ka dono jongpi syaki belai jongki ha kini Solomon ulasho jing iet. Ti uladon nyus pa ki tengah ki mahadei ban lai spa ki tengah kliar bar ki tengah jong u ki lapen pai no ya ka dono jong u nomor anda Solomon ulat temen ki tengah jong u ki lapan pai no ya ka dono jong u syaki weipat ki blay bar ka dono jong u kam shimla janai bar utrai u blay jong u kumba ulalong ha ka dono kupa jong u nomor Solomon ulabud ki Ashtoreth ki blay ki Sidon u Milkom ka jing ijli jong ku Ammon bar Solomon ulale ka ka besnia khamat utrai bar shimla bud biang ya utrai kumba le u David u kupa jong u kata ka jing shisha u blay lo ong wat nom ya te jutang Solomon ulet menetia jutang. Bat na marbu Solomon ulet menetia jutang bat kini ki kentai am ki pen pai no ya ka donor ka jong Solomon ban let ban money ya ki blay tau. Bat na marbu ulet ban money blay tau ulakan dia no na kata ban buat you blay ubashisha. Kata ka ka jim ka jongi larang ngingi ya lan no blay larang ngingi ken dia no blay larang nga ba no fi dang don ki way ki blay ha ka jim ka jongi am ngingin klet no blay ubashisha ngile ban buat pat ya kini ki blay ki bangingi la tau hi bat kini kin ya lam ya ka dono ka jongi am bangin jingai na ublay tarang hap su thu pa habangi wan shu try kala de ne am shisha kata ka jing kala ka bumut ka shisha ngila sutho nem halo ka ding phnau la le yu namanta jongi nawang ida la sutho ya ka taam ngin sutho ru banang ban sumar ya kan ka khtien ka jong play amen larang impat sutho am ngoi fi kin nang don ki blay ha ka ji em ka jongi blay ki Israel ki ya lat no play blay namar ki khampa de kendo te ya blay Moses berkat Moses ru badanlang bat ki haman la ka benta haman la ka por balai Moses khampai dien mar Moses la so tho ya ublay ha ka jim ka jongo kata ka de ka jing shisha larang impat so tho ya ublay bat uni ublay ulale yu namanta jongi oi fi ka jim ka jongi am kan dan long bi ka jim ka ba pai dien ka jim ka jongi am kan dang long bi ka jim am ka bangi let ban mani ya ki wei pat ki blay tadaw ngi hap su thu pha ya ke e ba ka tien ka jong blay ka kren bangin num la bandan arnot ki kan ran bangim la ban isi you way ngin eat you way ngin bat you way len ngin len that no you way maka tien ka jong blay ka stunat hang tu ha gospel ka jong Matthias long ban rio khot ba khat kan dai kong wat num kan show ya ka spa ka jong pi ha kan do hey ba ki bam ki khnyang bat ki sarang hey ba ki nok tu ki pen pe ba ki tu uang kan show ya ka spa ka jong fi habneng hey ba ki khnyang ba ki sarang ki nom la ban bam ki nok tu ki nom la ban pen pe ba ki tu nomor hey ba non ka spa ka jong fi hang ta don ke ka don ka donor ka jong fi ka donor ka jongi ka don ne am ya Jesus Christ nama balik ka Bible ko ang hey ba non ka spa jong fi hang ta don ke ka donon la ka donor ko jongi am ka don bat ka pertai le ka don bat ka spa jo ka pertai am hang ta am ka don ka spa ka jongi la ka donor ko jongi u de u Jesus Christ am ka ta am ka spa ka jongi tarang hap su thu ba u Jesus Christ u de ta gujing kan show ba koridor ha ka gm ka jongi u maulen nai u ba koridor la da u don ha ka gm ka jongi oi fi hang ta ka don ka donor ka jongi amen
balai utrai ong wanum kan show ya ka spa ka jong pi hak ni ka kendo mar hak ni ka kendo em ka kendo kan jot ka kendo ka dei batang sipor trau ong kan show ya ka spa jong pi hey ka beneng namar ka beneng ka dei ke kabam jukun hari usai tan pat usyukor ngi hadu kata am ba bunsin jaka ngin kin show ha beneng bunsin kin show hey hak ni ka pertai haki jong kan ni ka pertai balai ma upan man la no yen ki khamat ki jongi usyukor no ulam ler no ya ka gm ka jongi bagi num kin show ka spa ka jongi haki beneng ngin kin show ka spa ka jongi hakando maka ni ka kando am ka dei tang sibet ka Bible ko ang ki banging yo ka long tang sibet re ki bang mi ka long si ka long syaki pam jukut ka Bible ko ang habangi ya ka pertai kom baka ni ka pertai ka jano ngiru ngin jano kata ka jing shisha tarau Jesus Christ wang wat kan show ya ka spa ka jong pi hakando kan show habneng wanum sha syukur haki jong ka pertai haki spa jong ka pertai hari ngap ya ka baka tien ka jong blai ka kren kan show ya ka spa ka jong fi habneng ka balong ka bam jukut amen ma bun sien am ka jing ka jong am ngoi fi ka jing am ka dei ka baling kot ba kam dei ka jing ka bajrong ka jing ka dei ka baling kot ba ma bun sien am kum ki bre am ngim jupet ya ka dei ka bam jukut ngi pet betang ka dei ka jing ka bentah piam bun sien ngim jupet ya ka bam jukut kanungon fi danang ni ka jaka fi ngaju perkat ya ka bam jukut ra gikti ndan barak ti murvin ju perkat ya ka bam jukut kini ai ngo fi ra gikti ki jong pi ma bun sen ka di kata ka ba usetan usyukor piam wan ra de kini ki jing subang de ki spa juga pertayam bangin klet no baken show ya ka spa ka jongi habeneng tarau bun sinam jigim jengim gaung biasa sit ide baling kot pa ka Bible ko ang fin em hang ni pertai nyopo la ne prapusnam kadinam nyopo la ne prapusnam fila ju perkat pat baka bam jukut adien jo kata laju perkat kata am ka syukur te bau baman amu kuat fin subang tahi ni bamenta ma bani fila subang ini bamenta am ka bam jukut jong fi kan jot piam pen malai pi hadu kata syukur pi hadu kata bangi ngin kin show ya ka spa hak ka kendo ne bang nga ba fi ngin dan pat the way pat ukan rat la lord jong play nama play ukwa bang nga ba fi ngin jon hey bo Jesus Christ on what can show ha banai hey ba ka spa jong fi hang ta ka don ka jong pi bo bon sinam ngim jupet ya ka te ka bam chukun mau fingan ala ban ai nuksa am hakani ka jaka am ban ai nuksa kan mau ijing im jongi am di tangkat ini kabam jukut ka dekat ni kanu bajrong kan ni ne kabam jukut ne kabam jukut ka laban de hadu jong hakapung juga ding ne kabam jukut ka laban de ka Jerusalem ka batmai ngiji ino piang ngiji ino daro try udah kenran kabam jukut kan David ha Jerusalem ka batmai lada ka pertai ka kenran kabam jukut kan David hey hakapung juga ding tara bubun sien ni sya syukur balan hey bangi kin show ya ka spa ka jungi hakari ka kendo hey bangi dan de ki wei pat ki kenran hakajim ka jungi na lor jong try kan mau bahai kan ko wei uji su ai kan ko nuksa syapang u Lazarus bat uruspa ka Bible ko ang uruspa am uda empahu pahai ba haba u yap haba latep yu haba plit ki khamat jung de hey hadu jong ka Bible ka padi ka jinglong ka jong u haba u em hakare ka perthayam u em hakapahu kapahai bar haba u yap haba plit ki khamat kabam jukut ka jong u kadai hadu jong bat kadai kam dei ka parchi kane kadai ka jing shisha bat hadu kini ki sngi ke bamenta u ruspa udang donsa hadu jong piam nado ka por ka jong try hadu kani ki sngi ke bamenta u ruspa udang donsa hadu jong ka bamon kat no snam menta mlalong araja snam tam bu ruspa udan hadu jong umladon
Nganget ladon arajar tam kisnam beruspa udon sa hadujok. Uyam tang kanu haka pertai. Nganget uyam tang kindiat kisnam. Re arajar snam hadu menta udang don sa hadujok. Balai. Ma balai ukam kan show ya kaspa ka jongu. How try. Ukan show ya kaspa ka jongu haka ka kendo. Kaspa kalong kata ka balai haka jim ka jongu. Ma fi kaspa am kam ni ka besniu. Ngalap noi via bagi wan keren sekapang kespa sekapang kepisa kam dei ke besnio. Ngasutrat bai posto jika ibe ingi kan dia. La finang man penon kam ya kespa am kum kamrau kan long bai kamrau jong pi. Henry de fila bakla man penon kam ya kespa bakal long ke kenrat kan long bai ke kenrat. Ha ke jim ke jong pi. Terau kespa ke dei benong tang kata ke tul ketin paring ko ong tul. Ne kata ke eke bangi penon kam. Kanom la benong kenrat. Ma balai dah kalong ka kenrat em moi fi nginom la ban syakri ya utrai. Terau kan David tang kamrau. Amen. Terau bun sina bagi pet naga ketin ke jong blai kabun bahakan nuksa. Kabun bahakan nuksa. Habangi pet em habangi pet naga gospel ke jong Lukas ro em habu Jisu ti uya kendu ti buat utu samla ruspa. Uni samla ruspa one how Jesus Christ. Wang ngadi kuno ngadi banle bangan yo ke jing em ke bam chikut. U Jisu ang mela sumar ku kom wang hoat ngala sumar nado menang kena. U Jisu ang menang dunas ke way. Wang ke dino ya ke baro membedan. I know haki beduk but one ban but na din jonga. U samla ruspa ula ala banle kata. Ukamla balai nomar ka don ko jong uam ka dei ka spati hey ban ka spa ang ta ka don ka donut tarau kamla ban bud you try tarau kamla ban dino ya ki jingdon ki jing em ki jong u baro ban bud na din jong u Jesus Christ balai ma udang benut ya ka spa kerat ka jong u kadang dei bet ka spa tarau udam ni udah susi but u Jesus Christ haba wi ka ni ruam udah susi ya kata. Hey bagi pet pat tang hang tu ham hakal nong ka bakat kan dai ha bagi pet pat sepang ke jing em ke jong sakayas udonlot udai ubriu berspa udai ubriu badan ka kerdan reina marbat baka dono ke jong uam ka thali ka dono ke jong uam ka terang yutra mar baka terang yutra am haba utra one man you can do you sakayas am ushu dem ya khamar ka jong utra ushu pla ya khamar ka jong utra ba udo ong baro ka spa ka jong siteng naka ngan aino shiki beduk ladang le bam day am da ka bak shimutrap inu wang ngan siu ya kata sausha. Kata di KJPR hapadang usakyas bat KJPR hapadang ubriu uberuspa ni usamla uberuspa usakyas na maulay mad yu try ka gym ka jung takra uda kloy ban ino ike baro ya ka spa ka jung uda kloy ban ngan aino shiteng ya ka shiki beduk wang na ka mudoi lam le ka ban lale kumnu ka bamdei wangan ai ya kita sausha ngan sio ukam benut balai ukam benut ma balai ulai yo you Jesus Christ ha ka gym ka jung u Jesus Christ udai ta ka spa ka bokordor ha ka gym ka jung tara benut sure ya ki jong ka pertegi bakut no tang sipor tara uda kloy ban island ya kata ka spa ka jung shiteng shiki bedong kata ka de ka jing em ka jung ubangen ubara yo mat sisa you try bat ubampat yo mat sisa bat ubampat kelab mut sisa wan fi ladang impat yo mat sisa ya kata ka jimpen kendo ka jung try am ki jong ka pertegi am nginang benut bet karang bangin ya khalat pet si usakyas ulayo you try ukam benut ban aino ya kata ka spa ka jong wang langale bakla wangan sino sausha balai ma ulayo ya ukris haka jim ka jong amen ladang ngingi layo you kris nginom benut ya ki jong ka de ka pertai ngin bobet you try ude kunrat haka jim ka jongi tadaw am ngapet iki senran ki jong Jesus Christ abang ngapet you Petrus abang ngapet you Jacob abang ngapet you Yohanes u Jisu khot iki hapor badang dam ne hapor bathali ne kaliang fisto am u Jesus Christ u khot iki hapor ka bakaliang kadam but ki kam artatian ki eno itu kaliang makili buat eno you try ki kam benun ki la le boro shimit kamyo utrai la peni ke buram kilai ke buram bat kita eno ya ka to kaling kita eno ya kita kidok ha bat kita let ban buat ya no
ban buat yo Jesus Christ kata ka diga jing buat ka jong Jesus Christ la nga ban ma fingin palla ban len ya la di la nga ban fingin palla ban bai ka ding fna la nga ban fingin palla ban buat yo try wang film bet man long ki senran ki jonga pia ma ki senran ki baba i ka ding fna ki senran ki ban len no el di ki senran ki ba buat yo try pet ki ni langun ki len no te ya ka tu ka ling ka jong ki len no ya ka tu ka jing yo ka jong kita ki dok ha ki badap bat ki buat dia no bat ki buat ya utrai ki buat ya Jesus Christ ma bat ki lai iti ki lai kendu te utrai ha ka jim ka jongki bat kum juro ha ba Jesus Christ u khot you Matthias u khot you am na ka yin krong bat ha ba u khot you Matthias u e ka to ka jing krong am bat u le ban buat dia no u le ban buat ya Jesus ha ba u khot you Paul ha ba u khot you Paul dan ka kerdan Upol udah Parsi naki Parsi udah Hebrew naki Hebrew nak Jad Benjamin orang ketin ke jong blay baru Upol udah lut ya kita baro ban buat ban buat ya utrai Jesus Christ wang you Upol uni un sha shitom shibun nak benda ka kertain ke jonga baru Upol udah sha shitom shibun ban nam benda ka kertain ke jong utrai bar kita ki jing sha shitom em pelong you bawang ngalabiang am ku asyu ban buat utrai reka pelong ba you ban buat utrai belai nama ulai yo mate ya ka jing ke jong kerat jong Amen. Ai vi pule ke GM ke jong Paul. Kan ngala ji sha shitam ke Paul la ji sha shitam. Tina pule ha ar koren lenang bakat wei. Hang tu am ka batai lut ya ke ibu Paul akan do nak minta ke gospel. Ai vi ngi baro badan ni am ngi padia kendo kendiat ru ke ibu Paul ai kendo. Hari ke GM ke jong am ke debe ke GM bonong try ditang mame. Amen. Dan kerat syuk ke jing jong Paul u kerat di bitang Jesus Christ tada udah kloy nak benda ke kerting ke jong try abu try uji di uru ang ni hab sya shibun udah sya shibun nam ta gospel ke jong Jesus Christ balai mau ulai yo te you try benut syuk ye ki ke jong ni ke pertai ai fi nga ba fi ru ba ngi lai su tho shi sha ya ke jing ke jong try am kalum dan syuk ke jing benut ha ka poram ngan shi yo tho fi ke ni ke testimony Hakapor manganga yo utrai haka jim ka jonga kadan ka kam ngatrai ka kam la jong but habang asutho nga yo utrai am katam ka peloy nga am mangatip ka diga kam mangatrai am ka long ka kam ka bamday but ngasutho ya ka am but nga yo utrai am nga kloy am ban ilot yaki baro uto try mangala sutho te ke bo ulong haka jim ka jonga ulang kam ko do ban yeto ka kam But takadaw am kapalong nga am bangang an syakri utray. Amen. Oi fi mangalamati ya kajing i kajong u. Nganom laban siu kaliang. Nganom laban siu kaliang ya kajing ai kajong u. Ya kajing i kajong u. Ngatip akan nu ka situation ka banganga don hakpol ngampat ya kendo utray. But ngatip akan nu ka situation ka banganga don habanganga la ya kendo ya u. But kata am kapalong am ka banganum benut hiru ban i iki. Baga pelong mangan syakri u nama balai ngala mat ya kajing i kajong u bara oi fi am hang ni am oi fi balai am ma balai ngai i am ya ki syakri kajong balai ru ki long kom ta hata ka pol am idak syubut i pujok pastor idak syubut ya ki rei na mar ba ka GM ka jongki ka batai ya kom ta am ka pelong ru hingi ru am bangin kendo no iki baro ban buat be tang you Jesus Christ tarau pol am ang pertobut ya nga Beli wang Paul pertobut yang mau Paul pertobut ya Jesus Christ. Amen. Onum dan unu beri am belaban ang pertobut yang tada kajing ke jong ke keriang. Piam terau Paul da kajing seluruh ang pertobut yang iwi koren katway ke keren yang tahu Paul ang pertobut yang belai nomor mau ubut ya Christ. Afi belai ngilaban pertobut iki syakri ke jong belai am mamaki kibut ya Christ. Amen. Afi umdai tang mangamong ni bak kindulot umdai bak kin manga bak kham benut. Afi am ngi i kini syakri jong blai tak daw mangir ngim benut mandi. Afi idan pastor Fer ni idan pastor Richard idan ru Iserdan. Fim paju kli ki men syua pile filong kumno. Hakapor empat yo utrai. Flaju kli ka kam ka baki kidan. Flaju kli fim paju kli fi ibe begini kini syakri jong blai. Kadena syong mat ki kli aman syua pi tari ka kamayo baki situ ipi na marbo try ukta iki ki kloy ben ilot baro amen
utrai uri kerat dah kejim ke jongki. Mendai tang manga am bala ada apply kata impostor ila ada apply kata nang ni kejaka. Ila ada apply. Ila ada apply ki ilut isar I ya ke jingikai. Ide inoi kai I no ya ke kam ke jongi. Impostor Richard dan ke kam la jong I no ya ke kam la jong. Impostor Feru ila yo ken ke jing terwa. Ri kata ke jing terwa I kam tere. Ma blai idang kwa utrai bani kita ki boro. Amen. Kata hari kajing sisa, belai dia, belai nomor belai lah yo mati ya utrai ha kajing pada bala yo mat utrai kiri baru kilong kim bentoy, bentoy di bitang ukris ha kajing kejongi, amen. Kata hari kajing sisa, baik kisenran ki kloy ban elun, nomor kilaya kendo ti utrai. Kilai kendo dia, tak tahu ki kloy ban elun. Balai ki Israel ki kam kloy ban ia, makin pada kendo dia. Berkat si samla ruspa ya krente baru Jisu. Hak kata ka jinga kren ram kam yo ban mat ya kata ka jinga ke jong trai. Kam so tu uni u hak ka jim ke jong. Tra udang benut. Udang benut babun ki Kristen ki ki mentah ki Kristen ki benut. Kata ka jing sisa ki benut. Ki benut ki baro ban ia no ban syakri. Ya utrai. Terau kadi kektian Jesus Christ udah wanra hak jikai halor lom. Bangin sumare ke iba kektian ke jong blai ke keren. Pia Kermau kektian ke jong blai fina puliam ke dap dak nuksa ke bakrau sudah. Perkat usenran jong Paul ubolong udemas. Hei ba upol ula ai ko blai ru ya ke kerteng ke jong hapo kolosai. Hapo ke shiti jong usho Filemon. Kadang kali ke kerteng udemas. Hari ke arti mati lenong besar dekat bersyukur. Hang tu upol wa udemas ula noi wa ula ya ke pertai. Balai udemas ya ke pertai. Nama balai kampat yo te ya ke toko jing ke jong trai. Tera ukloi ban trai ban ya ke ban ya ke pertai babuan ki brio. Kila syakrite trai. Nama rau kimpat ya kendu ya ke toko jing ke besyisham ki no trai. Bagi ia ka pertai balai kumbaji krante man ko po jo pastor ki ji batai ba ya ka tanang khtien ka jong balai ki kloy ban ia no ki baro balai ki kloy ban ia no you try ban ia biang ya ka pertai ma balai ha ba khtien ka jong balai ka hap ka jim ka jong kiam ka khtien ka jong balai ka long bala hap hallo jo bong siang ma balai ma ki jong ka pertai ki pen kejap no yaki kalau ke nuksa ti, kaktian ke jong blai kalau ke jikai ti ya ke jim ke jongi. Bun sin am damar bangim jupuli, ku manga omentan kali ke teli na kadap, fiong ke teli virakti blai film jupuli dia. Piam film jupuli ta kadap. Larangi puli kaktian ke jong blai am ke kaktian ke jong blai ke pen khu jingi. Ke pen kelai ke jim ke jongi. Ke hikai ngi. Sepang kini ki brio. Ke pen iru sepang ke jim ke jong demas. Ubala lenno ya ukris baru ia ya ke pertai. Babuan kilong hiri kisni ke pemerintah. Ni lenno you try. Ni lendet no you. Bani ia ya ki jong ke pertai. Ke pertai kalau ke sepak dam ta jongi. Ke pertai kalau ke kenrat dam ta jongi. Utrai mdan jeka ke don ke jongi. Kai bran jeka don ke jongi ke David ke pertai. Tak dah ni kloi ban lenno ya utrai. Tahu Jesus Kristus udah maham bah. Wifi udah maham bah. Gospel jom Matius nama nyawam. Wang ombaro ki bakhat anga atrai ki banyo benrus kay. Kanungan ngi jukhat atrai. Pla jepet yang ada mangane uta. Boong atrai yo bangam yo ban letpat. Sakay hima ka jong blay. Yo ngi wana ong trai ngim sebla le ki kamba. Ngim sebla ya lap aka kerteng ka jong me. Jesus Kristus ong kilin no stengam itu. Pi ki sakri ki nong trai baman. Yo trau khot yang abadi fikir nong triba man balai maruk ngi kampat buat ti u bau nong kenrat ha ka jim ka jongi ngi kam la te ban sumari ke ba ka ktien ka jong balai ka kren ka ta amri ka ktien am ka warning na Jesus Christ ka warning ka ba maham yang abadi pi am mangi ki bong atrai yo ngi yo ya ke hima je ke beneng ka di ka warning mangi am ngin bu ba tang yu Christ balong kenrat ha ka jim ka jongi. Amen. Kadi ka warning ru ambo Jesus Christ Ukraine haka kitab jikin pau sepang kani ka balang lodikaya. Nama kani ka balang am kriat ru am shit ru am. Ka Jesus wa kani ka susat, pada wa ang ka saat am wa leyu.
pria. Da ong pria nagi wan rai ni ketien priam kitu ki berasa pria trai kin yo jing bam cukut. Sya pria ka bungwat la kentan. Piam yo ka jim ka jongi te yo ka shulong saat. Lara ka jim ka jongi ka shulong saat. Ukris uangan sa pria no ipi nakashinter ka jonga. Belingan sapre, belai utris uang yang kini ka balangan sapre, maka ni ka balang em ka kambu ukris belong kenrat, kini ka balang em ka bu ka sepa. Ko ang kini ka balang em ko ang nga ka baman bah, nga ka beriu bah, nga ka beriu sepa. Ngamdan kanu ka jingkerdo, kendiat ro. Hari haba ukris upet ya kini ka balang, ui kini ka balang kini ka bajenjar, ka balanot, ka baduk, ka bamatla, bat ka balingkut. Kata kadai habuk kris upet ya kadai kepalang. Yok ngah berfi yok ngisong hani ke jaka. Ma belai ngah berfi we pi we am ngimla bani ke donut ke jong pi. Ngila bani ke donut paramarjan jongi. Ngila mono bi ke donut jongi. Ukris ui ke donut jongi ui mentangi longkum no hakan ke pot bangi dang syong ru. Utip mono berikan rat bat mono bamdai. Ngi yogi ong ngi ki baman ba. Yo ngi ong ngi ki beruspang amnon jingkerdo eru em. Raya bau kris upet pa dingi yo ang pari ka beduk tam. Pari ka balingkut. Medi bamanla, medi balanot, medi bajenjar. Terang ihap sutu. Yo ka GM ka jongi yo ngi syak prino. Tadau ngimdei banlong kita ki priyo am ki bandan arut ki kenrat. Ukan rat un David tang utrai. Amen. Ngihap wat bah, ngihap yet bah, ya dia. Upol ong tu yet tu ay dia. Lafi don de am, ha ka jingyan. Ngi wat bah ngi ti bah dia. Ngi nom pet iki way, ngi nom pet iki paramajan pet shoy dia. Pi don de am, ha ka jingyan. Ka don ko jong fi ka bet ni am. Bat ublay. Utrai ude ukran am. Haka GM ke jong pi. Yo dang don dia ki we pat ki kenrat. Haka GM ke jongi. Terawan nuksa am ke Bible ngai fi ke dapelat deki nuksa. Perkat sepang Judas. Judas di mana? Judas di mana? Ha? Senran. Jong no? Jong no? Jong Jesus Christ. Udah Jesus Christ belajit. Ya Judas. Han repat Judas pat em ka donut ka jong em kam bet bat ublay. Judas em Chris em umdei kenrat ha ka GM ka jong. Kenrat ha ka GM ka jong Judas em ka day ka spa. Ka day ka spa. Ba ka Bible ka da batai syai ya kata. Hey, habala pensle ya Jisu da ka Mary da kata ka dabi alabasa ka jing pensle ka ba kordor ba ka ba remdor Judas uang kom no lala bandi ya ka jing pensle kan no laispa suka ka Mary ka perkat naman ta jung no jong Chris Judas perkat naman ta Chris perkat naman no perkat naman ta ka jing yo nong jong yu jong la dia Balai berkat nama balai haka jim ke jong Judas em ke spa kadi ke balai haka jim ke jong terau udah ong ye ke Mary em ong lala udah ong gitu baru badan tu lala bandi no lai spa suka balai ben supen benut ya kata ma balai kadang ke spa ke belong ke kerat haka jim ke jong Judas baru udah let ruti syakirang baling do bat syaki parsi udah let ti ong kanu pin ai bangan dino ya Udah kloy ti bandi no yau Jesus berdoang kan no pin ai bangan di ya bar kita bu ya kata kador laipo rupa kador ka jong Jesus but Judas udah kloy bandi no ya Jesus balai nama balai ka spa kalalong kata ka kenrat ha ka GM ka jong Judas kum juru ti Judas perkasi udan bad ublay Udan baru uni ukris, udah bau Jesus Christ udah ketin, henry nama kaspa kadi tak kerat akak jim kejengwam ukloi bandino utrai. Berkat Judas am ulah don dia, haka po bapenipat Lazarus neki bayap Judas don nem don.
Udon. Hakapor berbesar ki 1,000, hakapor berbesar ki 100,000, Judas udon namdon. Hakapor balapan pegi kemat ki bamalla jong Bartimeus, Judas udon namdon. Don namdon. Udon. Hakapor balapan kuy gitu bapang nyong tholi, Judas udon namdon. Udon. Judas ulai ki kamba hadin ki kamba hanrei ukam sutu ti ba uni ude utau trai uni de utau kerati ke kerar ke jong u klalong ban man ka spati tekra u kroi ban dino ya ka jim ka jong Jesus Christ kum juro ha ka jim ka jong ila ban shong ha ka ne ka jaka ila ban mani ila ban yero ila ban rai ti ki jong i yo ngim dei ne jong trai bo balai mangidang don sedeki we pat ki keran hakajim kajongi kajim kajong Judas ketika nuksa ke bakrau tamdo yang menta berkat uni ulah syong berutrai ulah tiap utrai ulah bam ya dilem bat utrai rekam dan ketu kajikta kajong utrai hakajim kajong nama balai nama bubu ya kespa mau fi hakadika jaka la rong don menu kerat aka jim ke jong iam dengi ra gi kiti dengi i ka presence ke jong blay la dengi i ka buram ke jong blay hang ka jaka ka hab am fi kanam dan jing ta ngi balai mau krisum dei te kon ran dang don dikwi patte ki kan ran tada ka jim ke jong Judas ka dei ka warning yangi ka balang ke jong blay na ka met ke jong Chris yangi ongi don baru Chris dengim dei pat jong Chris yang inang day jong ke pertai yang inang long kum tu ke kendo ke balai uhai bu sembai la hab halor umosiang namang inang kuslai yaki eki jong ke pertai namang inang syukur ha kata ke spa yo syapang ki eki de kita ki kejap no ya ke jing ke jong i nomar Judas su syukur ha ke spa udah kloy bendi no yo try kata ke peni ya ke jing shisha kani ka peni ya ka jing shisha ka bangingi im ha kini kisngi ke bamenta yang isong ha ne ka jaka yang im dei ki jong trai la im dei ki jong trai ong man sa pri noi phina ka sintur ka jong a wa finom dan jaka man nga ha ke hima ki beneng ta daw nyap su thu ba pet se ngoi fi anai fi kani sa ko we sa pet u petros te u kolon na kam kolon nam ukulan ling bakai ling babalen no yo Chris han repat lai ilu pai ka buram ka jong try nado ka gospel ka jong Lukas nomor san hey bu try pendap ya kata ka ling ka jong what habo ukulan nam upai biang amen utrai upen bahabiang ya ka jim ka jong Petros kum juro angoi fi ha ka jia len tiga jong aba jong firo habang ila yo machi shayu try kin don ki po bangi kelon re habang i kelon ngi pai biang kum Petros upai show try amen berkat se Judas dia henreda marpat bau kham la shu man pai show try u kham la shu i kata ka jing kelak ka bomot us dia ni la ka jong ka jing im lo jong dia kata ka ya pet bai ya la ka jong ka jing im ni se ki so ne ni se ya ki sha ne habang la yo skau ya ka jing ku ni se ne am ya ki so ne ni say ne kita ki syabun ha ka jim ka jongi tarang hab su thu ba mono berikan rat ha ka jim ka jongi u Joshua u kred ya ka dia pule banga Joshua arpusau dekat barpo ladapin e no you try bapin syakri ya ki blake la anda kom ta on pai bat un pun sniwi pi bat un pun do khat ya pi hadien ba ula le ba ya pi ladangi e no ya u try bangin syakri ta ki blake ki bakla anda kom ta on pai un pen sniu yangi un pen do khot yangi hadien bo trai ula le ba yangi piam balai wat aka jing le ba ka jo trai yangi ram bo bon yangi nang pai den u trai wong ngan pen sniu ngan pen do khot noi pi hadien manga le ba pi kum juru Deuteronomy pra rekod baka kendai ko ngom ni tikan long la damen klet jindu u trai bo blai jong mi bat men buat hadien ki weipat ki blai ban syakri ki ban mani ru ki nga phla per shai pi hakani ke sngi pin jot no da shisha ketien jong blai ka keren u Joshua keren bat u Moses ro thoi ka ta po Deuteronomy la ngi len den no u blai
kan don baik kan jengjot hak jim ke jongi lagi lendet no yau blay lagi let no bagi syaki wipat ki blay ki bakla utrai uangan penduk khot no ya pi hang no ngi kan show ya ka spa ke jongi lara ukris udai ta ka spa ke jongi ka don ke jongi am kan don baik baru ukris lara ka spa ke jongi ka dai ka perthai am ka don ke jongi am kan don baik hak ka perthai tadau ukris uang pinom la ban syakri arkan rat mar ngin lendat no ya ukris ilendat no umrau yam udan betang uai kon rat umrau unum la ban dan aru ki kan rat udai betang uai kon rat bat aba udai betang uai kon rat am udah le bet ya ke ek bo ong tu kan rat kum juru ha ka jim ka jongi utrai ula thiet ingi da ka dor ba bat mentang lagi merau ki jong kris lagi ong di ki merau ki jong kris ka bamut betang ke ek bo kris uang amen om dan syuk di ki we pat ki kan rat ha ka jim ka jongi terau ngi hap wat ila dia ha bangi don ha ka di kesngi ngi hap pet bahai ila dia kum bagi ki syakri ki jong bleng ala kren apen inuk sana ka ktien ka jong bleng ha tu ngi long kum jong Petros Yohanes u Jacob u Sakios u Paul leneng ilong kamu Solomon u Judas u Demas nya ngapet ba ngap wat ba ya la de tra lang la su thu bo Chris u de kra ka jim ka jongi angin mani tang yu ngin sumar tang ke ek bo Chris u ong amen tra ngoi fi ka de sngi ngamla mani e ka donat ko jong phi ngamla ande ko tra dan ne ka jakawi ilut wi ilot ya ka jingling khut ka jongi baro bar utrai wi ilot ya ka donut ka jongi bar utrai utip mano babet mano bambet tada wa fila da fisu thu ya ka jing kala ka bomot ka besisha fin bet bar ublai amen da fin pat su thu ya ka jing kala ka bomot ka besisha ha ka ni ka sngi kala ka bomot ong trai pen kendo ya ka jim ka jonga ngam kwa ba ka jim ka jonga kan sei ki sosya kam kwa ka jim ka jonga kan sei ki sya ki babot ngam kwa bangan sya kan tan ngam kwa bangan wan ha ka jing sya tim ngam kwa bangan don ha kata ka ding ka bam julem au try pen bet ya ka jim ka jonga bon sin yo ka jim ka jonga fi ong krang debe ka spa jong ka perthai ka brong ka kan rat try ha ka di ka sngi men de no tang mame u kan rat ha ka jim ka jonga amen angin syak di kaktian kalau kajing kerku ya kajim kajing iwe piwe wat ila dia kadi keski la fi yang ni am ha kajing